nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kolej Bun Pi Borok Pai Bak Pai Khor Antar News Khor Antar News sudah mentah hang ni ha yo do kayo kaba borok ukun si khara ujuan ban nyadi yathiet ban kunjuk baniwan nya siu jing siu mar kadi kayo kabeh do hari kasih jentia bat kadi kini kayo kaba borok kibrio kujio aja kujio kamai jakpo lagi dai boduk ne borspa bawat kibrio kibadan kajing temu namta ban kamai kendai jukpo namta ban kit saling sasam tiam tangi dan hani wei na pedang kirang ba ni si uri krau perkat hak je ban jungi wala da imdan makana kajing i kebar khmat handrai idam kajing sutu kono ban kit ban ba i ngasam bat hani ngidan niat banyak kan ya ka jenglong jeman i ya kajing kamai kendai jukpo jungi ka yang ngasam hoi mai imlong kum mangamo pi kibai biak ka khmat ka tijat bantre handrai mi dan koi kar kompar khat nu ban kamai ya kayin sam jam tang ni i ni kli khniat ka i bai dan ban so pi dan mata ni lakno snam pi latam laput hang ni hayo kalau dan hani hayo du snam ajar atho khniat ka to di benai pa hadu ni klip mai dan pila punya tu ka jitu chu yo piwan bantem khne ba pi man chua pi la dal pa ha ku we ka kan hun ba pi ju tre ba tang blai ka mai jam pi ba pila dan du sa sabar jong ka telah la punya tu ka dau ba kalong ba hoi kuma pila ya tu mo bangala ju tre haki kum nahikai ru ngala tre ban ngatre company station for South India ru ban ngatre ke project repair ke organisation repair kum ga Bethany Society ban ka inclusive development organization gitu te kajaran khan dapat tip kade ka jingga ka mon jong ble ne ka mon jong no ngam tip mo kata masin yok kun yok ti mangapat kini ki AK bro kebangala jutre ngam yok show tek nakata ko bansi nga shim ya kalengkor banyarap ya ka ing kasem ko jonga namar baki kun ladon ha ta kapor om banga haswa ka kam ngayok kun yok ti te kata kalau ngijing bakala mo namar ba klem jam ko no loy ban sengi la ka ing kasem tendre kajar khat ba anda ngala biang kam kejam ngala ne katus nem kajar khat apa ngadu no ila kam kejam te ban pen biang ki yang kesem ban long kum tau pa ban nom pen long ki khon swet khon rang li le ne kita ki khon ki ban chu im kodet im swai ngala shim ka lengkor ban kit haladi ban ngan pen i ne ka sak apong thang ni ha sor chlong jongi ka banganang ngam dei ubrio bobet man ruai khamtam karwai ngam dar sap bar katem rukum juhi te kanang ya ki pogiski ngasem bagani ajingle ka jonga kam dei ka basniu bat kam dei hiru ka bangala sutu mata kam dei ka banga shule tamu man si dei ka dei sha ka ka jingle ka bangan wan na ka du donur ka jonga na ta da ma ni na dus na majar pho hangni ngayo min siem na ki brio na sabar nagi risap ni khamtam ki babiang na dong shadong kum
kumnu kila ban display ladi lani ban expose ladi shat kasap kapong jongki nak bagi le kumale manga kumni ki penmi ya kasap jong ka jing ruai ka jing tem ka jing shot bagi khot ya ki kum kita street basker umde ki nong krong bun ngi hani hari kasi jongi isyemi kane kesenjang jonga kum mangade unong krong te nga susi shibun ya kane ka jing le bak ka jing sutu bakla jongi pai kasi bah bang show hangni nga isyemi nga kum mangade utau nong krong ade nga mwan hangni ban krong ade nga pen I kasap kapong ka jonga ade ki parashnong prathap ki ibit bat ki sotenat ane ki sodan lat bak kersan mga penbor ane nga pen I kata jing so snei de ka jing em ka jonga lada piwara kata ka jing so snei hasua pilakaran din sendat nangi dan lada pidan kata ka jing so tu bat bau niu briu jongi wan hang ni kajaka ban I la kasap kapong te pindan kajing sukmen maka jing suyaro ila diru bangale yak bangak senyang lani nga no yak tau benhei na unyom tau ni khot jongi ban ketiu yu khna mai la le ke babha ban nga suak nga skwa basat kendiat ru shemi ne kala ti nga kerpa ni gari kasi jongi baro banam sutu bakla wat syak wat pej ben wat pi impo yanu ki bajenjar ki baduk ki barangli ko masu ai nuksa ngi ki kasi jongi ladang yu I ke badi madan lani ke badi sha ki petpo bat ki kenya ki kum kita kiriu bom dan buram shu maka ni ngam ong mga susu mga andre ki parlok jongi ki kimi jonga hang ni ki jupla maki mi shwa aplikasi wan di wai dong hang ni hayo du bom dan ya kaca kedukan babyang sudi kerja harus surok aku madi maki mata ni pai kasi kamtang ni senrang ni ki ben ni kentai ong ite ki bak kham lakor ki berakat kum ngam tai te kum kani kalau ke berkat ke bakla gen haba ki le ge ke babha wat ong matau bo biang unyo ban le ke babha le ya baro boduk ne de ben burom ya ke jingla jongi la ni le kham akor kata kali dak hawai ndai haba ki le ge ke babha bali dan ngi de halenti ru ngi de dukan ngi le ge ke babha long ma pe kinok ak film kia film ha surok ha luom ha wa teng itu pin beno tane kum pin syuro na teng itu ber stage kumangi matangi show ne kumanga show ne ayo tu ngatem gitar ngamdan ke stage ke babyang keresan ke babyang pin ben yang ne pin isu pin pedang teng itu ki perlok jongi ki bala ban bu ki keresan ki internet kata te kolong babakala kan bisa ngide masutu unu khot jongi ule ke badai ngide manjaro bat ngin ai mesim ya kitu ke babak le ke bomdai ngin jalam ya ki saka badai kata ke bor ma kuam nai te piso kuno halor kene ka jingsong jepi hang ni ba ka jing kersan ki pai ba IP ngam ta ke yang kesem jepi ka i go pi dan bat ong ka badai ba ka ni ka jing ya leti jonga nadu snem ajar pho ba du ni klimat ni ko nge ngapat pa sungu ya ublei bala yang ngi kata kaman sim ban sutu para brio mangan ko nge ngala sutu daga ba jing ye ke jong bleng sutu ban kit ya lengkor lagi kon giti banyak ka kmi ki kon jonga bat ke jing ye jong bleng ka pan sutu ke parlok jonga paro babun ba ki ba kloy banyak tendrong lem yang jing ye jonga daga ba ki not sinyang kan ba ila ka bor te ngashimi ni kala ti ban ai kuble ye ki ban ai kuble ye pi baro ke para sinong pertau ban ya ke jingye ke jukfi ba filal not sinjang ba fila penpa hanga da ke jingye ke jukfi ha dan ke tu ni ke farlok jungi ke ba thu bakala ni ke jaliti jonga re ngam sim du man siam nomor ba pi baro ba buat hi pi e janga ba pi ro e ke jingle ke jingya lenti ke ba bha ka jonga